Uba Don Bok Khamdik, Ubade President Jongka United Democratic Party Riboy District, ha kajing kren shikilat pathai khubor ulakam ba kajing phet seng no jongki kat tu kat ningut kinong ya lambat kid khot na nongpo constituency kamdon jingkta satya ya ka party ha ka district. Shu uba Don Bok ula benrap ru ha ka bayade bat kajing kam baladon hadu shispa arpong wit kibala phet seng na kaliang uba Don Bok ula pensyai ba yakani 4 la aban ong AA la kadai ka bashisha ne la shibandap tangki kerteng. Ka pada keba penlong ya ki ban resign dari parti ya kata ngamla penong ka bala penlong ya ki marba ki don la ka jong ka jia kenduk la ka jong ka jisem la ka jong ka jing sngau ka jong ki mo di kata ka syong ha ka sngau jong ki bangindong da kung wipat ngamla ban batai manga kanya kata marba kiru kim syam penpau ya kata ka daw simet rai habiakan pada dia kata kacing sengau nak kaliang jongi kum ka parti no haba kini ki parlok ki baju ya trelang ki don rekan bat ngi mentala ongno ta ki babun klikis nam laya don rekan ilaya yang ilaya tre rangkat kum ni ti kum ki parlok ti kacing sengau ngi don ya kata melak banan haba du ik parlok mano bom sengau don kacing sengau tan rai kamut pat banong ba so benut kat hadung ta tam nangong kan marbelin marba hakanika kam politik te ki don hi kene gaji rung gaji ami lala ki jong ki down ki don nongilam jago parti jongi ki balami rangkat ba kita ki spa ar pungut piong ya katangan ngan repeat biang ki bangaladep kan men ba kalong bisya begini lain ut te ki la pentikna hi ki ba ki lawan ai de jing thok pan ngala eksamin mahai ki ngalap aka ki baru khot kilong in order ta kalong bade handai kita ki baki ong chispa ar pungut bade kita ngampat lawan ban ong e menta lep ka de bisyan ki bom de bisyan ni ka de baki pentap tangga keteng jono re jingno ne kita ngamla banong barba ya ketuk petangin ha bandang verify yang yet to verify itu pan sisya hadu kano kalong genuine bat hadu kano kam long ya kita inang haban wan cing tip ngah pan sisya bai me haban ong entot sie pat kitu ki ba ki gila ai kerteng ka UDP mo la kalong ha ka disagree hoi ne ha ka jelah bor ko wei kalong ka wei ka parti regional party ka seng sahima sima jong ka rilum jing hang ne baki priu ki pek khmat hi la le ka dei baki khmi lanti ban wanra ya ka jing kla ha ka sansha khada nak banta jong ka jela jungi barak we ne pini ba kum kalong mata ka UDP kalong ka we ni ki parti ki ba ki riurang ba ki riudan buram ki balong kum ki nomi khmat ki wat ki elected member ro ki phakmat manta sya ka UDP ki khmilan ti ba kani ka parti kanang ki bat ka jing paniasok kadang don teh ka jingwan paniasno ban paniasok lang bandon bat kani ka parti UDP ka don manta kita mga pentikna hang ni ba kidang don sibon kirurang ba kiban don gajing angnut gajing temu ban wan paneso no bat ka parti UDP wat hang ni harim koi district jongir de ke egi bangi sengtu ke egi bangi bolong ba hadin begini ke kala ja kum ne ngayu ibman ba kanika parti UDP kanang ke